La play pajba ya kamorang lang viewpoint dau ba rinikton lang do tongkar UMLA kamokorwat constituency hakayong ya enrakadlum ke DC jong ka Southwest Khasi Hills District kakong isa wanda lalu bat kiwe-kiwe ke officer sorkar. Hap ini ribuan kata kita jikli. Wa kaksa lumpum la kam don kale er batiman tum balalwai mane kade ka viewpoint kan num long nakata kadaw kade ka responsibility jongi ban ensure ban it kem ya ka ka bala don lupa nakata kadaw kum bala pin mau iba rowel ni dei ban pin ne pin sa yim dei ban ya thang klaw yim dei ban ya pombin yim dei ban ya pin julor yim dei ban ya ti mau pathar ki bala ban pinsniu dor ya may mariam jongi ka tourism ta kadai galat ka bangin la ban kamay ya ka jaim ya ka jakpo jongi ha ka jokapol ka ai di kam ki jam ki khna samla jongi bat ka jing post new jonga ka longba ha ka banga phai ha ka rep karyang ha ka banga phai ha ka bela ka sni ka dong ka than ngayo ingi don ar tali ki ba khmat ya ka bangila ban ra kum ke alternatives bangila ban ra kum kilat da ki pat kilat haka kamay kaji jong ki pajba jongi hakini gisnong ki thau jongi kata kawai kadai ka tourism haka bangila on pen kelador de kini gidong ka than jongi lala kan poi ko por haka bon kini ki resort hakini gidong jongi kini ki guest house ki babaha kini ki swimming pool ki babaha kini ki viewpoint ki ba internet kawai hadin kawai pa kandon ka por haka baki bro ki bawan ban visit ya ka Meghalaya lada kempat light chamo karwat kin miss in skong du long haka masim lada kempat poi hamo karwat ban yo ya kata kajing itna kajing ityang jong kamo karwat menin majisni kun jong arong yo ban dalam ki parlok jong haka ne kamo karwat ki ong isi kwa ban let sa mit chisen mo karwat ban let pe kata kajing itna jong kamo karwat hadin no wan phai kun jonga ong ba ani papa kile ro plak ki parlok jonga ya kata kecik itnat jong ka mau karwat kadon kam stang ka to kane kicing kampan bah ba ki khmel ti ba kita kin jia ka surok kane ka wei ka ban tong ek ba ki bu ban ong bala bah ka surok ki breu kila supoi la ka poi hi ha ki ne ki dong ki than jongi ka kwa banai ki kermen na ti pai ba ka surok kan sa bah ka wei ka smi ngina gi budin ka por ka wei ka skem harin ka wei pa bagi sukuman haduk kata haka bagi UI bah haka ka sorkar MDA mentah kala simkhia haduk kata ke bedai berkisro bagi kemi nanti balik se haki arsnam ki banwan ngin UI